Tang khyndiat eh na pdeng ki nongmihkhmat ki ban jop beit ha man la ki election. Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ki video sha kane ka channel Storyteller London. Mynta ka dei ka snem 2026, kaba sah sa tang ka snem 2027, 2028 la dei biang ka election. Na pdeng ki 60 tylli ki constituency bad 60 ngut ki MLA. Dik dik dung khaw u klongsnam, la ngan per ne la ngan ngam. Na ka mon sha ka diang slap slap thap ïa jingrben ka pla. Hato kane ka la biang ne ka dang duna? Bad hato kito ki juh ki dang jied biang ne em ïa nga ha u 2028? Katba u paidbah pat lada wan mano mano ruh, lada lieh ne ïong, lyngkot ne jrong, jong phi ba ngin long. Kumta ka ju jia ïa ki nongïaleh thymmai ba kum bakla ot sniang lypa bad kum bakla pynlong jingkhawai. Hynrei tang kita ki legend kim ju khuslai namar lada ki mut ban siat ïa u khlur ki thew sha u bnai. Paralok, na pdeng ki 60 ngut ki nongthaw aiñ jong ka jylla ba ngi don, katno ngut bad mano ba ym i kop shuh ban rem ha ki election? Sa comments next. Lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ïa i paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller London.